Shubor nakaslem jong unongsan hima. Ki head officer jong katanat infiltration Karibhoy district bat ki polit katanat umiam mentakasngi ka arpu ahar tarik unaitung arajar arpu saw kila penlong ye gajing kenrai ki kot kisla jong kinong tre barjela ha umiam industrial area haringkat gajing senran lang jong kinong ilam snong kasnong umiam haba keren jilat pathai khubor hadin gate gajing lek kenra urang ba snong kasnong umiam uba Stevenson karkrang uda pentim bana kaliang jong kasnong hadin gajing yo ye gasithi ne katrat labor kira lek ban senran lang namar bakum kinong elam snong kide maki ki batip khambha ye gajing long jingman hapo kasnong katha uniu nong elam snong ula ongru bagi nong tre barjelah kate kasnong kila yo rung lait lan sabapalan ha ka ba ula keno ru bagate ka jaka kala kala long penban kum ka ketem jakari jong kinong le kam beman uba Stevenson ulu ya thoru bana kaliang ki bor snong na ka por ki jukot jingelang ya ki try jong ki factory ba pair ki bedan hapo kate ka umiam industrial area baki de ban pentip ki bor jong ka snong badru ban penbiang ye ki kot gisla jong ki nong tray ki jongki ki bakin tobru ye ka police verification na ka jaka ka baki wan namar ba klem ki kot gisla ki babiang amla ban tip uno ubabha bat uno ubasneo hagani ka jingkhenra ka bala penong mentakasngi nakalyang noelam snong ula ong babon hi na kinong tray barjela hagani ka jaka kimdan satyai ki kot kisla ki babiang bat boru ye ka jingkentu syakatanat labor bat ka KHADC bagi deban penklan syu ya ka jing tray kam jong ki an ki bala dan lepa amban syu khenra pendep rukong Yang sini ai dah semua. Mana oi? Oi, dah jam Andor. Betul anda betul. Awak lawan nang itu. Punten Pak sini betul. Fun. Itu kan tidak. Fun mana? Documents. Police prescription they have. Huh? So from the professional side, they give you only 2 or 3 days for this police prescription. And if they fail to do, we will take strict action. And those who don't have the documents, tell them to No need to stay there. tell them to leave. Okay, tell them to leave. तो समझो गए इनको कहने का मतलब है जिसके पास आईडी प्रूफ नहीं है वो यहाँ काम नहीं करेगा और उसके बाद में आप 3 दिन के अंदर में वो पुलिस वेरिफिकेशन के कागज देगा कम बताइए ना बाबू तुम जो तम लाइसेंस मफिटन आना कर देंगे एसपी ऑफिस में दन आईडी प्रूफ हम लोग मैंने मैंने दन आईडी प्रश्न प्रूफ से बोलता है कि हम लोग को डॉक्यूमेंट सबमिट करो तुमने आईडी प्रूफ नहीं करता लेना भी हो मां अभी करने से अभी जब मतलब ऐसा हो गया तो करेगा पहले तो आपका किया था उसके बाद कब किया है कब किया नहीं स्टार्टिंग में कब किया नहीं ऐसा नहीं होगा ऐसा चुप हो जाएगा ऐसा बोलेगा तो नहीं होगा नहीं हम आप आज भी कर दीजिए कल भी हम लोग 2 दिन काम कर दिया 3 दिन अगर होगी So nakaliang jungi ka darwas ng umiam hadin baging ayo ya ka city nakaliang ka labor department harangkat ka nakaliang juga infiltration la pha city jungi ka sinong bangin ya don rangkat menta ka singi namta ban ya sanran lang namta ka ni ka inspection ban one check ya kini ki labor ki batre hani ka umiam industrial area kumki try sinong i kamtip kambha ya ka jinglong jingman hapo ka sinong jungi habide ba kani ka jaka hapo umiam industrial area ka sukwa ban ong ba ka jingrung jingmi jongki nong trail belala ni labor hakani ka sinong jungi kalong lan haduk kata-kata kumba suang ba kani ka jaka kala kalalong kum kata ka ketem kani ka jaka ri jongki brio ki ba ngila ban ong ba kirio boman ani kirio ki brio ki bala don kies na kaleng ka state tinteng kala kalalong kum ka ketem ban ri tengen kani ka jaka jungi kum ban su penken mau ya pi dang hakani ki kendiat penai don na pedang wei u rong ba dong jungi u sha takti hakani ka wei pat ka factory te hadin begin layo jengtip hadin siteng kenta
nakaliang jugi kisnong lawan wan wat itau brio handai la poi factory uni brio la petno haba kli pat utrai factory sei ka kot kasla jong ni brio haba ngi wat uni brio sumdan tanggawe ka kot kasla ro ka epic sumdan ka adhar sumdan ka labor registration sumdan kano ka identification umdan kane ka bu jingma sibun ya kasnong kamtam ya ki trai snong ki bawan balawan trai ni jaka wan ngimtip uno uba bahabat uno uba sneo te nakaliang jugi kasnong nakapor sa kapor ngijuban ngiju khot ya meeting ya kini ki try factory ba lada wanra ki labor soba pentip sengi kasnong kat ba kini ki try factory hi ki badan hangni an sia thu epi ka main objective ke jongki ne ka jingthmu ke jongki kalong tangban le khai ban business hangni ka jaka hendai nakaliang jongki ban ya try rangkat judan kanu bun sin kiju ya lat hot kijuan ban renew ya ka trading license sengi kasnong handai nakaliang jongki kasnong ru abangi ai ka renewal NOC ngi jubu iki kendon ba kidai ban penbiang swai ka kot kasla ya ka labor documents baro data nak takadaw ba nakaliang jongki kimla ban penbiang ya kot sla ka biang bun sin kijualat ngi kasnong ru kijulet bet direct support the council ban shim ya ka trading license te nakaliang jongki kasnong ngimtip lada kiyo nemyo ya kata trading license handai ngi subu jingkerpat ya UEM trade bat iki labor jongka oki officer jongka council bapet ya ka trade pas ngobha ba buram lang ngi kasnong haba ngi kasnong ngi a ya ka NOC nakaliang kasnong aka jing menjur jongka executive committee sobha wat nampat a shwa ya ka trading license mar ngi kum kinong kasnong ngi ki nong ilam snong ngidon hakani kasnong banura ya kasuk kasan banura ya kasuk kasan po kasnong kathau kamtam nam ta ka jing mentoy banyada ya ka ribot ya kajat benriu te hakani kasngi nakaliang jungi habangiwan ban khenra hot ngisiam ba bun hi gilebor kimbiang ya kot kasla habangi pai saka police verification bagi di banura ya ka police verification na kajaka ka ba kiwan ba ngila ban pensisha la ubrio ubala judon kies ane ubrio babahane masnio henry umdon uweiru ubale ya ka police verification kani ka along lupa ba kila penken ya ka an ka baladon lupa te nakaliang jugi kasnong ibu jingkerpat ya ka labor department rengkat ya ka district council bagi dei banang penklan su ya ka an ka baladon om ban su penlong tangka jingwan khanra tangman chu pendap rongkom lani formalities bagi suwan khanra mentala hadian sibna arbana kenja biang kadlong biang humju nakliang jugi kasnong ru ngila ai warning ya kitu gibom don ikot kasla bagi dei ban mi no nakasnong jungi menta kasngi hi bat ladang jungi kasnong ngin mong song thait nginang yaiwan budin ban khanra kini ki labor walada kimdon nakaliang jungi kasnong sasim kata action bat pensistom ting yaki bat khadu khatwahi nakaliang jungi kasnong ngi kajing thmu hi jungi kasnong ngi kwa ba kasnong jungi kandon borbor haka suk kasan kamtam kinong tray ki batray hani kasnong jungi kinwan dagalanti ka badai om kum unong tu banwan siteng mit da kitrok na hi kali kabangi juak jingtip man kapor labat ladang hilap ba nang nei sakmat bakiwan siteng mit da kali ne da gino klam ka jingtip ingi kasnong naglang jungi kasnong sim da karai ka batage ka jingmut hi ka jungi adu mene mi ajumut yaki batang katu ka online registration kampat biang ngilaong yaki ba pidai ban penbiang ru ya ka police verification ki haban sim shai police verification hadian sa ayak tu ka online registration mar klem katu ka online registration suang ipi kalong kum ka katakaan kepadang senjor hadu kata mar ubreu badan ya ka adhar card wala wan yo registration adhar card ubreu bawan na Bangladesh wan na Nepal usa sibna ramai wala wan yo adhar card apo di India takadaw nakaliang jungi ngila ban bhayaki ba kidai bandon bet ya ka police verification nakajaka ka bakiwan barangkat kitu gilebot inspektor ki ong ba ki aipor arsngi ban penbiang ya ka police verification bat ya